Kanegari ko All India Radio Shillong ka khubor ban pulidu Elma Arwar. Kimat bakongsan jong ka khubor manda ka step ka shipotre urampang 8,000 apulai kilong. Sedang ngejingelang ka baasni jong ka urban Arpo City Sherpa ha Ahmedabad thumu ban penet jimut halor kumno ban kintiu ya ka jingi trailang ha padeng kinong ba banwat ikilat ki baya ha ba ka jing thumu jong ka G20 da ka 5-star Meghalaya kular ka Congress ha ka jing sedang jong ka jingalap election mudui ijahar ukurtong ka VPP na North Shillong uba Edelbert nang rum halor ka jing teno penekam bakla ya ka pisa balamang da ka sarkar padeng ya ka Meghalaya ka bala thumu na ka benda ka jing pelut ha ka por jong ka kham covid khat khandai bat soi uriman kurba bat ka company upgrade marketing group na ka benta banrong siya ka UFC ka khubor ka papanyam ka jingalang ba asni jong ka urban 20 city sherpa kala sedang henin kesini ha Ahmedabad kani ka jingalang ketemu ban pelet jumut halor kumno ban kentiu ya ka jingat relang ha padeng kinong ba banwa de kilat ki be ha ba ka jing thmu jong ka G20 kani ka de ka jingalang ka balai jong ka G20 ka balong ha gujaran kawai ni kikan hun G20 ka balaktip kum ka U20 ka play ya ka rensan na ka benda kinong ba na kiri ba ha po ka G20 banyakran halor kimat ba kongsan ba yade bat ka jingkiu ki jakasor bat kini kimat kikin thup ya ka jingkala ha ka jinglong jingman ka sun beneng ka jingkin thup lang ya baro ha ki kam emlang salang ka jingsna ya ki yeng bala ban kot bor bat kiwei ban kham ajing Syai Syakipat ba haswa ki election MLA kabanwan kinong yalam kaseng san perthai ka Congress hinin kesengi ka khandai terik uremphang kila kular ban kenthop ya santili ki jingkular ba kongsan bala ai kerteng ka 5-star Meghalaya habakran hakan kesengi president ka Meghalaya Pradesh Congress Committee upa Vincent H Pala uloang ba kaseng Congress kan kenthop ban ai ka jingrap pisa kabanlong lai hajar tingka shibnai ya kilong kime ki ban basa marwai ya kalong yeng bat kanlong lai pun hajar tingka manusnem kamat ka ba ar kalong ban pelong ya ka jila Meghalaya balat na kijing kedo kam ka Congress kala kular ban pinyo ya ka kam ka jam shaman uwei pa uwei ubreu naman kilong yeng ka Congress kala boru kijing kular bakan pelat ya ka jala Meghalaya na ka jingbam sap bat shu ka Congress kala kular ru ban pelat ya ka jala na ka jing sha pan lip boarding electric bat pan chim khia ban pelat ya ka jala na ka jing kerni udrong u national president jong ka seng sang pathe BJP u JP Nada helen kesengi ula pelat ya ka manifesto jong ka parti ka balatip kum ka sangkalpa patra araja aflai ha agaralam haba ajing kran ha ka kesengi ba pelat ya ka manifesto unala ula kular ban ai san pho hajar tingka shakilong kime ki be yok khon kin he bat ki bawan na kalong yeng long sem ka badong Shosho unada ula pentep lu ba NIA mar atli ki LPG cylinder shaki pat ba lemba ka skim ujalam ka parti kala kular ru bantha ko wei ka Eklevia Model School hamanla ki tribal block bat kular ru ban ai mal lai hajar tingka shaki tu kinong rep ki bomdan jakarep ha jalam Hanagalan hadu aspatli ki nomination form lalap bakilong ki babiang na ka benda ki kertong ki bathumu banya khun ha ka ne ka state assembly election ka bansalong ha ka afnyo tarik mantau banai ka jingpet banya ya ki kot jongboro ki kertong na ka benda repotli ki assembly seat jong ka jala Nagaland kala long hin kesngi ka office jong chief electoral officer Nagaland kala pentip bana ki aspa absently ki nomination form ki bala thep lalap ba aspa tili ki nomination form ki long ki babiang pura harin ka jingpe binya baladon hadu langut ki ketong ki bala wan kerteng no ialadim u cabinet minister jong kajela u bakirman shila ha kasngi balang jong katayo ula pun sngow ya kajing sngow scam ba unla banyele persya ya ka board pisa bot morbet hakligat lemba ka hok banyo ya kajing kasyan ka papura na gipat ba uba kirman shila uba ya kikot kisla ki jong u lalap bakilong kibabiang hadin ka jimpit binya ya kikot kisla mena kasngi balang jong katayo lasaki ya kajing wan kenhoy ki nong kasyan ki jong u hakligat Shosho uba kirman uloong baka jingmi jong bon kipat ba bansenlan yu ha kasngi ba pit binya kikot kisla ka pen ya ka jing it ka bakidon na ka benta ka jong u khamtam le ya ka jing tre shitom bat ka jing tre hok ka jong u laman ko daw hang ni ba uba kirman sila unya khun biang ya ka MLA election na clear constituency kani gade ko All India Radio Shillong ka bolam shipi ya khubor u kertong ka Voice of the People Party VPP na North Shillong constituency uba Edelbert nong rum hilang kesngi ka khandai tarik uremphang ulalik mudui da ka ejahar hasadar police station ha Shillong halor ka jingkeno penungkam bakla ya pisa bala mangdak sarkar pedeng ya ka Meghalaya ka bala thumu na ka benta ka jingpulut ha ka por jong ka khlam covid khat khandai katkum ka ejahar uba nong rum ulaong ba ka samoy per
jong ke yeng dorbar thauan ula bo jing keli ha khat atrik unai luar hajar arfuar halor ke jing pelut halu kene ke terik ha ka bayade ba covid kat khandai ringkat berbaro ke jing pelut nak mang tingga nak sokar pedeng ke jubab ha ka tu ke por bo umenti ke kot ke khia kalong nyo pun riu pun san pun riu klur hengai kat kum ke jing tip balayo lum nak jingwat jing tip nak RTI ka pisa ba sokar pedeng kala pelait penyerap lemba ke National Health Mission hapo ke India covid kat khandai Emergency Response and Health System Preparedness Package for Meghalaya kalong khat san pun riu puai klur tingka ha ka phase 1 but she's pa saw pun khat at klur tingka ha ka phase 2 habakran syakila pasai kubor hadir ba mudu ijahar uba nong rom ulong ba kuno yak sarkar ni ya unu uriu shimen hendai kum unong song sunong badan ke jing smokhia ukwa bentip syai ke pisa ke ja ka kirtong jong ke Trinamool Congress TMC na North Shillong ka kong LG Gwenet Renja ha ka sini balang jong ke toyo kala pelat ya ke policy statement ne ka rit manifesto kejongka nak benda ke konstituensi kejongka kini kalong kesin ke baningkong ba unu ne kanu ke kertong ha ke jela ki ba khon ke election ba kimpimi ya ke policy statement kokong LGwa kalong ba ke jimpimi kejongka ya kini ke policy statement kalong kum shi benda ban pin i ya ke jing thu kejongka nak benda ban ai ke jing sakri ke ba ya ki pat ba jong kini ke konstituensi hado khan remur ki beliau kila syakem no ha ki pulit harian ke jinglap na ke jingdon ketiga jong jingkun rumar ha charta patara ka bahap apo ke Pulbari constituency West Garo Hills Sek laban kedau ba ke jingkun rumar kelami ha ke sengi ba a jong ketoyo ha charta para ka bahap apo ke Pulbari constituency West Garo Hills Sek ha pedeng kinong kesan jong ke TMC bat MPP baladon hado sangut ki belaban saw na kani ke jingja ki pulit kila pentip ru ba kin sakem shu ya ke bidong keti ha kani ke jingja Nagalian ke tengah election, kalau pentip bakal simkhia halor kini ke jingja, ban penting kena bakal ni ke election, kenyat be ya nanti ha kini ke jelam. Ban pet perman ya ke jinglong jiman jong ke jela khamtam nak benta ke election ke ban solong shen ha ke jela. Ki sipai BSF haringkat ke jingat trailang bagi pulit jong ke jela Meghalaya, kilayo ban kem no yo wei unong khayi drok be an bat kurup hado khat pra hajar praspa tili ki yaba tablet nak met ke jong u. Kani ke jing syakem jong uni unong khayi drok be an kalong ha ke wei ke caka ka bahap hapo ke tikri kila police station West Garo Hills District ha ke por bagi sipai BSF lembak ki pulit jong ke jela kidang pelong ya ke jing apa hara nak benda kini ke election ke ban solong shen ha ke jelam une unong khayi drok ubala syakem ude bertemu benai serang sai West Garo Hills District dak ke kali boloro la ban kedau benda ke jingbu ek sipai BSF nak benda ban pahara ya kini ke election ki sipai BSF lembak ki pulit jong ke jela kilayo ban kurup ya ki drok bat narkotik item kum ki heroin kiat bat yaba ki basyongdor hadu lai pun sipo kulo tingka ha kesengi balang jong teo ki pulit jong ke East Chantia Hills Sek kilayo ban kurup no ya udrok bak hiashi kilo bat ubasyong dor hadu sang kilo tingka balayo ru ban kem no ya wei ubreu katkum ke khubor balayo lum laong bak pulit jong ke anti narcotic task force ke Sek harin bak layo jingtip kila pelong ya ke jing khanra ke bajur ha ke mit sengi ba ar ke bala peteng hadu ke sengi balang kene ke jing khanra kalong ke baseso ha ke ba kilayo ban kem no ya wei ubreu ubadai na Mizoram na ke wei ke hospital pom hajan ke Friends Hotel ke bahalat rumbai na uni ubreu ki pulit ayok berkurup ya udrok badon ke jingkia kumba 1000 sau program ai nolol udrok pulik nakamet jong u kila yo ruban kurup ya kapisa ke bolong hajar aspa sam hotingka bat ya uni ubreu la pengat hapo ke kendon NDPS Act balak jing tokit menta kalaya syakman Usamla Raymond Johnny Korba ha ke jing kendu bak kinong thok khubor hinen kesengi ulai thu bakawai ke company management napo ke USA kala soi soskular bandon benta lem bat uwei usamla na ke benta ke jing le kai MMA ka company upgrade marketing group kala soi ke kontrak ke basis nam bat usamla Raymond Korba ubolong uwei ne kesamla le kai MMA nang ni napo ke jela ke jongi usamla Raymond Korba ulai thu ba ula soi bat ke company ke badan ke Slim Trekam Los Angeles na ke benta sis nam ha ke baidei banyarap ulem ya ha ke jingela kai MMA ha ki kedan yela kai shabari bat yo benlung yela kai support ke company yela kai MMA ke ba he ado ha po perhei situlup ke UFC katu ke khubor kelakut ke bawan cepi nak studio jong ko All India Radio Shillong kene gedai ko All India Radio Shillong